bayan dalam si ni kapor kamtam ya ka sport club jong kasnong masong word kino elam ki dekot jong ke isi bat ya borok hi borok ni ki bade ki long kami ki long pa ki samla bat kamtam ki hab ki barit harangkat bat kini ki players bahagawai gesni kin salong ki star jong ke jela jong ni te ngatai ba bun hi ngapin padi itu ngan syua tho syua kendiat ni para samla bun ni kisan te padi itu taketeng ba pura juma kadai ban sain dolang lingdo nong lai bat ngadi na po snong na pawa baya jan snong hi wati ngadi khun jong iba blasing bangar iba bun hi ki bala khamrang ba sei khot barang te hajing sha shupun sha kendiat nang amwan hang ni kum kita ki MLA ne kum tau MDC ne nakano kata kajing ka parti ne nakano seng balang ru ngawan hang ni kum upara samla upa jia trei jia ba jia kit ye kam snong ye kam imlang salang hoi ngaso thu ban pelong ye kanu ke tournament lani kanu ke jingalang kadai ka ba Bandung badon punya bayan ti nomor ngaru hi ngasih trei gini kam ya menta ngabat ku presiden jong sing samla shno mo ia trei ru kam PDP po no stone ling baga VDP CNA banga bat ku jong titri tin rei ha kabade bat kam lekai ngasih alam tim mo ha ki NDSA production baki ku ri lekai ti shawan min ai jingkan balingkot na kwa ban ni thu i kino senang apa nga i ba hama lingkoi i badai iwe na i noyalam seng halang jong ke state jongi jong kam MYF i polok jonga i presiden mauli i bawalang kini te kendiat habare bat kenika kakam jong pi opun ki ong ba kini ki kam pasti sa ong kampoi sa em kini borok kita kecing sedang bat kamtam ada PJP dan bakla pi ong kedik under 15 mo tiga nanti kapor kapa kadang piang pelak bat sedang namar bepun hi gelong ba ka kami lekai ka penlaj ani na shibur ki kam sniu mentah dapat haman lagi jaka nayalen pat akatan jong iru pak boy bangi bersang balik kiwi kam ban pentok bria la jong ban pentlot ya kema jongi kam tame habade bat ka physical lani kata ka jilong reniang bila sedang ha mentaban kam penok isni ha ka mobile ha kita jing kai bonjat PUBG ke kuai bangi sa yo ni sa slow tele sotanat ngaso ban ai jiro ya kinong seng ya kani kitom kini jat kam lesi ni badet ni baharu rei kadi ka wei ka jing ka kui khanga ha parok kitan mentaling iba nadu nong riat ke tim bare jasi rongli di nong riat mo tin nadu nong riat susani ka ale ka bacrai ha banwan le kai ten rei pitan ka ta sem le kai ka ta pipoi ti nga shu ai ka wei ka jing nyanyi para samla nga jong samla hi dan ale ka juga artahi ti ka wei ka jing kerpat ba ka jing sentiu batu penmeski la jong right no ki kam tu sebelak kum ka jini school ka jing pulikot hoi phim le ban miss ten rei ba pen barbor yela ban pring ni la jong da ka bai la kai de cricket de football de basketball de kick wi jing la kai kan ni kan penlong yang hi bro ban te ka met bat kham tam ai bangi like na ki kam pasniu namar bala da phi che ong barbor ba ubru ba shushong ba pon ki jimat ki jingbut ji bakhat ki pasniu jiwan haga jabin jongi te dangai ira sitom tresitom habade da kam school kam tame namar ka start kalong ka ba goda du kata bat pan prikranya kamet sekawai ngakepat kani ka ta jong pi la pi yal pinang ba kai kinong pe kipron pe ba jong ka ka tan jongi kam nang la kai ni nang nai luk sa pi kawai ka klimoli ka snong ka badet ka ba ngatrai ba bun hi na borok ki ba ya football po migilahi kim pajio sa uta snong tapi ono ston je so ono ston kanong pendeng ka pendeng rei ba snong ka ba
Henry mentak muli kapoi tip hitim dem kapoi sha ka final jong ka MSL kadi ka way na tournament ka bahe tamang po migalia tikat no golong ka jing ku pat ka jing ai musim kham tabe yang i samla habare football ti somo shkare yakinong seng yeri kam bat sakaway nga ngawan hang ni ngadan mapi medal musim ngamdon even ai Henry tang kata ka jing dangaw pi habare bat support ha man lagi liang di sesi 4 Kublai siajaru yakinong punya jong di tournament yaki polok jongang ki badalang hang ni ya pro kanta mai ki players but haju por yakitu ki team nga damaklang piong dan ko ba arpos ligi team yakitu ki team ki bansawan ro nga kibot kidwen but protam ai utaun job amar hajang kai don bo job borem kamper hari sakawai yelakai dengdon team spirit but tinggal ke fair play. Di Kublai Shibun, Kublai Syajarwo,